Ka Surok National Highway 6 Thain Sonakpur Kuliang Badharata Chera Kalabu jing bat bu jing mah du kata kinong linongwan ka Surok kala kum kapung kti hapdeng Surok badna kadau ka jing sniu palat ka Surok lajan mana ka sngi kadon ka jing dheng kali ka bajur bha kabara ki babun kenta ki kali ki sakut ha ka te ka thain ha ka jing jurip umau phor ulala babun ki kali he ki baki jingkit ki kala hapdeng Surok bat bunru ki kali ki basniu halenter lenti kan thup ki kali he baki kali red na kadau ka jinglong jiman ka Surok ka balong syabah palat hasilenter ka Surok ladap satang raka kti kabalang ki thliu ki bahe bha bat kane ka bujing ma bhai ki kali banyai lengba na kini ki pung kti ki badana pring Surok ka jing dheng kali kawan raru ka jing snuleng apisa ki balai bawan khamtam ki khana khlung ki basyong hapo ki kali laban ongru baga jing snu palat ka Surok kalakta omtang ki kali ki nongpang berkata ru ki babe ban pandai ki kam ki jam baki khana school ki babe por banu che ki school lalabru banaka daw ka jing jur palat ka jing dheng kali bat jing snu palat ka Surok harata chera badha kuliang ki babun ki kali ki bakir ki nongpang bat kilong kemi ki bakha khulung ki haban lejra pa sumar ja asam kata ja silchar laban ong banaka daw ka jing snu palat ka Surok National Highway ka Thain Sonakpur Kuliang badharata chera kakta hadu kata ka jing telun ki kam ki jam ha ka khai ka pateng bat kane ka wanra ka jing hiar ka khai ka pateng baru kayu ka kot jong ki bru ka thain ki ba im da ka khai ka pateng kasur ka bami na kipajba bunsin kasawa baki juong berada dang penslam banchna bahai ka Surok ha ka Thain narpu ki kali kinom longshu banyai ha Surok ladawan lei sakaliur kabre ka ayom slap berki breu jong ka Thain kumju kito ki bajiyai lengbar ka Surok kin kendu jing Arsha Alaisha ha kali kawan